ikum ba phi yanga ne dei banga snow thu bakla ngakwa bandon sirta bat phi bangan yo ban ai ching i cha phi wat kili balai nga i cha phi nga yo i ka ber thei ba phim yo i hang ta kat no phi i cha nga dei ka ber thei ka jing mudur jonga